Bon nangi ngila juyok sngo syapang u Thomas Jones kumukpa jong ki dak tho khasi lani kumukpa jong ki khasi alphabet. Ha kani ka video menta ngikwa ban wallam syapi tang tiak syapang ki ki bayadai bat ki dak tho khasi. U Thomas Jones ulami batla ka jong ka mem na Liverpool ha ka ar pusantrik unai wing khat praspa Sao Paulo. Bot lapoi ban yu kejat nengkong hasora haka ar pu artrik ujeliu khat praspa Sao Paulo. Kenang ban la ban penwandur ya kidak khasi u Thomas Jones nengkong uladai ban nang ban keren ya ka ketien khasi. Bat ya kani ulayo ka jingyarap na kilai ngut kirangba khasi kata uduan rai ujung kha bat ulaj hat. Kini baro laingot kata uduan rai ujung kha bat ulaj hat kilong ru kibalasya hikai ha usaheb Alexander Lesh nari Amerika ubalong ru missionary jong kasirampur mission kabalatrei ha kini kirilom khasi jongi hapdeng kasnem khat praspa lai phuar hadu kasnem khat praspa lai phopra usaheb Alexander Lesh udai missionary balapha daw saheb William Carey ubalong unong seng jong kasirampur mission kabalong kawai na ki mission balapen pariang ya kajinget Kristan ha kithan Bengal bat Assam usaheb William Carey ulala ru ban penkela ca ketien khasi ya ka New Testament ha kasnem khat praspa arphosau da ka bapenon kam da kidak Bengali usaheb Alexander Lesh habau lapoi hasora ula seng lai teli ki skul kata kawai hasora hamau smai bat hamau melu bat kini lai ngut kata uduan rai ujung kha bat ulaj hat kidai ki samla puli jong u Alexander Lesh ki balalong ru ki balayarap ya u Thomas Jones ha ka bapen wandur ya ki dak tho khasi kumta la banong bakini laingut kirangba khasi kata uduan rai ujung kha bat ulaj hat kidai ki lai teli ki mau bersiu ki balak kentiu ya u Thomas Jones banlong kum ukpa jong kidak tho khasi kidak khasi hadu menta kidon ar phulai teli na kini ar phuwei teli kidai ki bala ai daw saheb Thomas Jones kat baar terlipat kidai kibala ai daw rangba khasi kata uradhon sing beri kharwalang ubaha kasnem khat praspa khandai pun riu ula persyang ban penbej ya karukom jing speldak ya kiktien khasi bat ubala ai jing mudru ban besut saar teli kidak tho khasi kata ui bat ueng da kani ka jingsut saar teli kini kidak hadu menta kidak tho khasi kiyeng ar phulai teli u Thomas Jones haba penmi ya ka kwat banengkong jong u house nem khat praspa Sao Paulo ka baula ai kreteng ka kitab nengkong ban hikai ka tien khasi ula penon kam ya udaksi ha kajaka jong udakke Henry House nem khat praspa Sao Paulo riu ula bujli no ya udaksi da udakke kini kilong ki jing batai khendiat syapang ki dak tho khasi bat ngangech khem ba kini ki jing batai kilalong ka jing phoida na ka benta jongi ngi pat hapi ki nong pe ya kani ka video ban ai ki jing kan tho ki jong phi la kadang don kam ni ban ken thop yau dak si ha ka thop jong ki dak tho khasi kham tam habaya takho bat ki naun kum ki kerteng jaka ka jing spell dak ya ki kur khasi bat ki wei ki naun Kublai Shibon